Te nga ai khublei ïa phi baroh shisien pat ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei namar ka dei ka sngi kaba bha, kaba U Trai u la ai ïa ngi ha kaba ngi ïoh ban bteng, ban ring mynsiem ha kane ka sngi. Nga ngeit skhem ka dei ka sngi kaba U Trai u ai lad ïa ngi ba ngin nang bteng ïa ka jingim. Ka daw hi ka long ba u kwah ïa ngi ba kane ka sngi un nang kyrkhu ïa ngi, un nang thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi, un nang pynwandur ïa ka jingim jong ngi. Ba ka jingthmu ka jong U Blei ka long ban trei ïa ka ban pynbha ïa ka jingim jong ngi. La u Soitan u la pynsniew, hynrei U Blei u lah ban pynbha pat ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Te na pdeng jong phi ka ïing ka sem jong phi, lehse ki dkhot jong ka ïing ka jong phi, lehse ka jingim jong phi, u Soitan u la ïoh ban pynsniew. Hynrei ba ngi phai sha U Blei, U Blei u lah ban pynbha pat ïa kata kaba la pynsniew da u bymman. Te wat nym duh jingkyrmen, shu jied phi ban phai sha U Blei, un leh ki kam ba beit ha ka jingim jong phi. Te ai ba kane ka sngi dei ka sngi kaba ngin phai sha U Blei, ngin pynleit jingmut noh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ngin pyndem ïa ka mon ka jong ngi ha ka mon ka jong U Blei. Ngin sdang ban wad Blei ha kane ka sngi bad phin ïohi ki kam ba kiba U Blei un leh ha ka jingim jong phi. Ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki dkhot Baibl kiba kren shaphang ka jingwad ïa U Trai, ka jingwad ïa U Blei. Te ha kane ka por ngan pule shuwa na kane ka kitab ba 2 Chronicle, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 5, ka ong kumne sngap: Katba u dang wad ïa U Trai, U Blei u la pynman bha ïa u. Kane ka kren shaphang u syiem Uzziah. Katba u dang wad ïa U Trai, U Blei u pynman bha ïa u. Ka kamram jong nga jong phi ka long, ïa ngin wad ïa U Blei. Wad ïa U Trai da ka don ka jong phi baroh. Ka kamram ka jong U Blei ka long, U Blei pat un pynman bha ïa phi. Ngi ïoh ïa kane ka dkhot Baibl hangne, katba u dang wad ïa U Trai, U Blei u la pynman bha ïa u. Lada phi kwah ba U Blei un ïoh ban pynman bha ïa ka jingim jong phi, un pynman bha ïa ka ïing ka jong phi, un pynman bha ïa ka kam ka jam jong phi, un pynman bha U Trai ïa ka lawei ka jong phi, ka kamram ka jong phi ka long, shu wad ïa U Trai. Wad ïa U Trai da ka don ka jong phi baroh. To ngin pule shuh bad nga ki dkhot Baibl kiba ïathuh shaphang haba ngi wad ïa U Trai don jingkyrkhu. Ka Baibl ka ong kumne ha ka kitab Salm kaba 34, ka dkhot kaba 10, ka ong kumne sngap: Ki sing samla kin kyrduh bad kin shah thngan, hynrei kita kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Kita kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Haba ma nga ma phi ngi pynlong ba ngin long ki briew kiba wad ïa U Trai, kiba jan sha U Trai, kiba aiti ka jingim sha U Trai, ngin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Kaba mut kan don ka jingpyndap ka jong U Blei, kaba mut kan don ka jingïashem ka jong U Blei ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Ngin ym kyrduh, ong ka Baibl, haba ngi long ki briew kiba wad ïa U Trai. Te ngan pule shuh shuh ïa ki dkhot Baibl kiba thoh hangne sngap ha ka Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 33 ruh ka ong kumne: Phin ïa wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, te ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ïa phi. Phin ïa wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Don aïu ha ka hima ka jong U Blei? Don U Jisu Khrist ha ka hima ka jong U Blei. Kaba mut phin wad shuwa ïa U Trai Jisu. Jan sha U Jisu, aiti ka jingim ka jong phi sha U Jisu, ka mut kumta. Wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u. Ka hok ka jong U Blei ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ïa phi. Ha kane ka sngi don bun ki briew kiba wad ïa ka jingkyrkhu, ki wad ïa ka jingsuk, ki wad ïa ka jingkyrkhu. Hynrei ngan ong ïa phi, phi wad ïa U Trai, ka jingsuk kan wan ha ka jingim jong phi, ka ïing ka jong phi. Phi wad ïa U Trai, ki jingkyrkhu kin wad ïa phi, ki jingkyrkhu kin wan bud ïa phi haba phi wad ïa U Trai, haba phi jan sha U Trai. Na ka daw ka ong ka Baibl, wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Ai ba nangne shakhmat ïa ngin wad ïa U Blei, ïa ngin long ki nongwad Blei kiba shisha, ïa ngin jan sha U Trai. Ba ka jingmih ka long, kiei kiei yn sa ai lang tam ïa phi. Ka mut tam ïa kaba phi pyndonkam, tam ïa kaba phi donkam, U Trai un ïashem. Ka mut kan don ka jingkyrkhu kaban shlei lyngba ka jingim jong phi sha kiwei pat. Te ngan pynkynmaw shuh shuh sa kawei pat ka dkhot Baibl kaba kren shaphang ka jingwad ïa U Blei. Phi lah ban shem ïa kata ka shithi ki Hebru ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 6, ka ong kumne: Un ai nong ïa kita kiba wad ïa u. U Trai un ai nong ïa kita kiba wad ïa u. O, shibun ki dkhot Baibl kiba ïathuh haba ngi wad ïa U Blei, un ai nong ïa ngi. Ka la dei ka por ban wad Blei shisha nangne shakhmat. Don bun bah kiba wad ïa ka jingsngew ha pyrthei, ki wad ïa ka nam ka burom, ki wad ïa kane katai. Hynrei ka jingwad kaba donkam eh ka long, wad ïa U Trai. Wad ïa ka hima ka jong U Blei. Jan sha U Trai Jisu Khrist, kata ka dei ka jingkhot ha kita kiba wad ïa u. Kin ym duh la ka nong ka Baibl. Un ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Te kumno ngin wad ïa U Blei? Ngin ïa pule bad nga pat ha kane ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 13 ka ong kumne. Phin wad ïa nga bad phin shem ïa nga haba phi wad ïa nga da ka dohnud baroh. Phin wad ïa nga, ong U Trai, bad phin shem ïa nga, ong U Trai, haba phi wad ïa nga da ka dohnud baroh. Ai ba ka dohnud ka jong phi kan sdang ban sliang ïa U Blei nangne shakhmat. Ïa ngin wad ïa U Blei da ka dohnud baroh. Ïa ngin shakri ïa U Blei da ka dohnud baroh. Haba ngi duwai, to ngin duwai da ka dohnud baroh. Haba ngi leit sha ka ïing ka jong U Blei, ïa ngin leit da ka dohnud baroh. Ai ba ka jingwad Blei kan long ka jingwad kaba da ka dohnud baroh. Bad phin wad ïa nga bad phin shem ïa nga haba phi wad ïa nga da ka dohnud baroh. Kine ki dei ki dkhot Baibl kiba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kane ka sngi, kiba khot ïa ngi, ïa ngin long ki nongwad Blei kiba shisha. Katba u dang wad ïa U Trai, katba ngi dang wad ïa U Trai, U Blei un pynman bha ïa ka jingim jong nga jong phi. Katba ngi dang wad ïa U Trai, un ai nong ïa ngi, ong ka Baibl. Katba ngi dang wad ïa U Trai, ngin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Katba ngi dang wad ïa U Trai, ïa kiei kiei yn sa ai lang tam ïa ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka dei ki ktien kiba nga pynkynmaw ïa phi da ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin jied ban wad shisha ïa U Blei da ka dohnud baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen. Sa shisien ngan kwah ban duwai na ka por ha kaba ngan bteng ban duwai na ka bynta jong phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ba U Blei un leh ki kam ba ha ka jingim jong phi. Sa shisien pat, A Blei, ha kane ka step nga wan ban ainguh ïa me namar kane ka sngi kaba bha kaba me ai ha ngi, ko Trai. A Blei, ngi tip skhem ba kane ka sngi kaba me don ka jingthmu ban nang pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, ban pynkhiah ïa ngi na ka jingpang. Ba kane ka sngi kaba me pynkhreh ïa ka jingkyrkhu, ïa kaba me pyntuid ïa ka jingim jong ngi bad ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ko Trai. Pynlong ïa ngi kane ka sngi ba ngin long ki briew kiba wad ïa me shisha da ka dohnud baroh. Ai ba ka dohnud ka jong ngi ka nang sliang ïa me, ka nang thngan ïa me, ka nang beh brai ïa kiei kiei ki jong me, ko Trai, nangne shakhmat. A Blei, nga duwai ba men nang shna dur ïa ka jinglong ka jingim jong ngi. Kano kano ka jinglong kaba sniew, ka jinglong kaba kynja doh, kaba kynja pyrthei, ai ba ka nang duh ka nang dam noh na ka jingim jong ngi, kan hap lut kaba kynja doh baroh. Trai, men nang pyndap ïa ngi da ka jingïeit Blei, men nang pyndap ïa ngi da ka jingsuk, da ka jingkmen. Men nang pyndap ïa ngi da ka jingstad ka jong me, da ka jingaiei ka jong me. Men nang shna dur ïa ngi haduh ba ka jingim jong ngi kan ïa syriem bad me hi, ko Trai Jisu Blei. Trai, men hikai ïa ngi ba ngin nang ban leh ïa ka mon ka jong me. Trai, ngi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong me kaba khot ïa ngi. Trai, haba ngi wad ïa me, me men ïoh ban pynbha ïa ka jingim jong ngi. La u Soitan u la pynjot pynpra, pynpait pynpra ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim. Hynrei haba ngi wad ïa me, haba ngi phai sha me, me long U Blei uba lah ban pynbha pat. Me long U Blei uba lah ban tei pat. Me long U Blei uba lah ban shna, ban pynwandur, ban pynkhiah, ban thaw thymmai, ban pyndon burom pat ïa ka jingim, ko Trai, sa shisien pat. Haba ngi jied ban wad ïa me, pynlong ïa ngi, ko Trai, ngin nongwad Blei kiba shisha, ko Trai. Ai bor ïa ngi ba ngin phai sha me da ka dohnud baroh. Ba nga duwai na ka bynta kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por, A Blei. Ïa don hapdeng jong ki kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Nga duwai ba ka bor jong ka jingpynkhiah da ka jingjngem snam U Jisu Khrist kan da tuid ka jingpynkhiah ha ka met ka phad ka jong ki. Nga beh ïa ka jingpang kansar na ka met ka jong ki da ka kyrteng U Jisu. Nga kren ïa ka jingkhiah ha ka jaka kaba ka don ka jingpang kansar, kin, Trai, kin ïoh ïa ka jingkhiah kran, ko Trai Jisu Blei. Don hapdeng jong ki kiba ki khlai ka jong ki ki la sniew. Nga kren ïa ki khlai kin im, kin khiah kran sa shisien pat. Kin sdang ban treikam biang na ka bor ka kyrteng ka snam U Jisu Khrist Blei. Kren ka jingkhiah ha ka shadem ka jong ki. Kren ka jingkhiah ha ka ryndang ka jong ki da ka jingjngem snam U Jisu. Kren ka jingkhiah ha ka khlieh ka jong ki, ha ki shkor, ha ka shyntur ka jong ki, ha ki khmat ka jong ki, ha ka kpoh ka jong ki, ha ka bynta jong ka lbong, ki khohsiew, ki sla kjat ka jong ki. Nga kren ka jingkhiah ha ka snieh doh ka jong ki, ha ka snam ka jong ki, ha ki thied ki jaw, ki shyieng ka jong ki, ko Trai. Don hapdeng jong ki kiba pang ka syngkai, kiba pang ka met ka phad. Nga kren ka jingpyllait, ka jingpynkhiah, ka bor ka jingpynkhiah kren kaba wan na me ka da tuid noh ha ka met ka phad ka jong ki ko Trai. Nga aiti ïa ki kti Blei ka jong me, tap ïa ki da ka snam U Jisu Khrist. A Blei, men leh ki kam ba ko Trai. Kynmaw ïa kiba pait ïing pait sem, kiba don ka jingeh ka ïing ka sem, kiba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh ka ïing, kiba don hapdeng ka jingkynrum kynram jong ka ïing ka sem ko Trai. A Blei, nga duwai ba men ban rung ïa ka ïing ka jong ki ko Trai. Men tei pat ïa ka longïing longsem jong ki. Men pynwandur ïa ka ïing ka jong ki, men pynkhiah kran ïa ki, men wallam ïa ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut ha ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. A Blei, pynkhiah ïa ka jingmong, ïa ka jingkthang, pynkhiah ïa kano kano kaba sniew na ka ïing ka sem ko Trai. A Blei, men wan ban thaw thymmai ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Kyrkhu ïa kiba kyrduh, kyrkhu ïa kiba don hapdeng ka jingkyrduh ïa ka kam ka jam ko Trai, kiba kyrduh ïa ka pisa ka tyngka, kyrkhu ïa ki ko Trai. A Blei, men pynshlei iwei pa iwei ko Trai da ka jingpynshlei ka jong me, da ka jingpynshlei kaba kdiah lut ïa ki lyngkor ka jong u bymman ïa ka jingim jong ki. A Blei, nga duwai ïa ka sngi, men tei ïa ki, men ïalam ïa ki, men kyrkhu ïa ka kam ka jam, men plie ka jingkhang jong ki kam ba ha ka jingim jong ki ko Trai. Nga aiti ïa iwei pa iwei ha ki kti Blei ka jong me ïa ka sngi. Kyrshan ïa ki, btin ïa ki ko Trai. A Blei, nga aiti noh ha ki kti Blei ka jong me, ha ka jingïalam ka jong me ïa ka sngi. Ngi thung syiem ïa me, me long U Blei U Kynrad jong ka jingim jong ngi ko Trai. Nga aiti ka por kaba sah baroh jong kane ka sngi ha ki kti Blei ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Nasaret nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi lem na ka ktien ka jong U Blei. Ïa kane ka sngi ngin jied ban wad sha U Trai da ka dohnud baroh. Lada napdeng jong phi phim pat ju duwai, jied beit ban duwai kane ka sngi. Lada napdeng jong phi phi la thait ban duwai, lehse phi ïohi kynrum kynram beit ka ïing ka sem, ym don jingkylla ei, hynrei ïaineh ban duwai, wat nym ban thait ban duwai. U Blei un leh ki kam ba haba phi duwai, U Blei u ïohsngew ka jingduwai jong phi, bad U Blei un jubab ïa ka jingduwai ka jong phi ha ka por ka jong U Blei. Lada napdeng jong phi phi sngew thait ha ka jinglong mynsiem, sngew kum ban sangeh noh ban bud ïa U Trai, hynrei jied phi ban wad beit ïa U Trai. Ïa ngin wad beit ïa U Blei da ka dohnud baroh, ïa ngin shakri ïa u. Nga ong ïa phi, phin ïohi ki kam ba ka jong U Blei kin jia ha ka jingim jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.